Hangne ka video gini page ya kikam ke belaj namanta ka banking job ka badai jong ka Institute of Banking Personnel Selection bat kap ar kadai ka ICR umyam recruitment. Samawan page ya kane ka video hadu bandakut kenang wapin sutuk ba. Na ka Institute jong ka Banking Personnel Selection IBPS kikam ke belaj kidai nabanta ka post jong ka clerk bat pihak bantok ya ka exam ka bakateng ka IBPS CRP clerk ka ba khatlai bat barok ki pus ha India kalong 1,000 pus bat ameglia ka dontang si pus ha ka qualification manakong pidei ki bala pendap ya ka degree ha kano ka disiplin na ka university recognized ba government jong ka India maar pidei bandon ya ka valid marksheet bat degree certificate balai pat pidei bandon ya ka nang jintip ha ka computer system pat pidei ru bandon ya ka certificate ha ka computer kum ka diploma ane degree ha ka computer operation masau pidei ru menang ya ka local language ha jika ka bapitre ka age limit arpo hadu ar prasnem karta ka age relaxation license nabanta ki OBC kandidat sansnem nabanta ki SC ST kandidat Suppose namanta ki PWD kandidat. Ka application fees namanta ki SC, ST, PWBD ex-serviceman kalong cispa nyup santengka kentup langba ka GST. Bat namanta ki wiki ki kandidat kalong praspa sanpu tengka kentup ka GST. Kumno ban apply ya kena kam. Lada pikwa ban apply ya kena kam. Pila ban apply online langba ka IBPS recruitment portal. Hadu ka arpo 3 Julai arjar arpulai. Bat ha ka ICR umyam recruitment ka job location ka deha umyam neglia. Kelas ban submit ya ki application form kalong kat pratrik Julai arjar arpulai. Kerteng jong kepus ka de yong professional. Nomor jong kepus kilong tangkawei. Ka jinsil lifeson ajar sibenai. Ha ka qualification katkum ka ICR umyam pidei ki bala pendap ya ka MSc Agri na kanu ka recognized board lane university age limit arpoi hadu 100% snem karta ha ka selection process kadon tangka interview kumno ban apply namanta kane ka yong professional post pila panpa ya ki application ha ka prescribed format patpa langbau email ID idapcntre.icr@gmail.com Haswa ka khat pratrik ujulai ajar arpulai bat kumjuro bat ki dokumen badon kam teswa pen apply ya kane ke kam subha ban pechwa ya ka official notification jokine artali ki requirement ki bangi labu aga description jokane ka video please